Ta mluh. Oh, baroh. 2905. 2905. Paralok, nga ai khublei ïa phi baroh ki nongpeit bad ki nongkyrshan ïa kane ka channel kaba rit eh ka jong nga, kaba nga ai kyrteng Shan Entah JR. Nga kyrpad ïa phi baroh kawei, sngewbha ban ïehnoh synñiang lem na ka bynta ka jong nga ïa kane ka channel, ba nga lah shuh shuh ban ai kiwei pa kiwei ki jait jingai kiba rit ki jong nga. Hooid, nga kwah ban ïathuh ïa phi ki para nongkyrshan baroh kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Hooid, ha kine ki por kiba mynta nga don shibun ki jingpyrkhat na ka bynta ki khun Swet, ki khun Rongdi. Hooid, nga ruh nga long uba duk uba duna, ngam don shibun ki jingai na ka bynta jong ki. Hynrei paralok, nga ngeit ba lyngba ki jingkyrshan kiba radbah ki jong phi, nga lah shuh shuh ban ai kiwei pat kiwei ki jingai na ka bynta ki longïing longsem kiba shem ha ki jinglalot, la ka long ha ki khun Swet, la ki long ha kiba shitom ba jynjar ruh, ïoh lehse U Blei un sa ïalam ïa nga sha kane ka lynti. Hooid, kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba nga pynpaw ïa kane ka jingai ka jong nga na ka bynta ki khun Swet, ki khun Rongdi. Hooid, mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi paralok ba mynta nga kwah ban leit sha ka shnong Mawïawet, namar ba hangne ha ka shnong Mawïawet ki don ki khun Swet, ki khun Swet ki bym don shuh ïa ka kmie bad ïa u kpa. Hooid, naduh kaba nga ïoh jingtip, la slem bha kine ki khun Swet ki la don ha ka jinglong khun Swet naduh ki dang rit. Hooid, kine ki longïing jong kine ki khun Swet, haba ri ba sumar ïa kine ki khun Swet, la ri da ita i mei rit ki jong ki, te i pat i la pynheh pynsan na bynta jong kine ki khun Swet. Hooid, U Blei u don ryngkat na bynta ka jong ki, bad nga ïoh ïa ka jingtip bad nga kwah ban leit ban peit da la ka jong ki khmat ha kane ka ïing jong kine ki khun Swet hapoh Mawïawet. Te paralok, hooid, ïoh lehse nga dang don shibun ki jingduna na ka bynta kane ka video mo, kaba nga kwah ban pyni bad pynsaphriang na ka bynta jong phi ki paralok, ki paradoh, ki parasnam. Hooid, ngim don ei ei, hooid, wat tang ïa lade ruh ngim don tang ka ja ban bam mo kiba bun, hynrei nga kwah ban ïarap na ka bynta jong ki, namar ngam lah te ban shu jaw tang ki mat ba nga peit ïa kiwei pa kiwei ki YouTuber kiba leit ban ai ka jingïarap noh synñiang na ka bynta jong kine ki khun Swet. Te namar kata U Blei u la pasiaw lyngba ka mynsiem ka jong nga, bad nga bylla nga sngi, bad haba nga la bylla nga la sngi, nga ïoh ïa i pisa iba rit, bad na lyngba kane ka jingbylla ka jong nga, ba nga ïoh ïa kane ka pisa, nga pynlang ïa kane ka pisa bad nga la thied kine ki tiar ki tar ba ngan leit ai ïa kine ki khun Swet, ki khun Rangli kiba don hangne hapoh Mawïawet. Hooid, ïoh lehse na kane ka video phi lah ban ïohi ba nga leit hangne ha Mawïawet. Te lyngba ki jingkyrshan ki jong phi, ïoh lehse ngan sa ïoh shuh shuh ban leit ai sa sha kiwei pat kiwei ki khun Swet, ki khun Rangli, lane kine kiba shem ïa ka jingeh ka jingjynjar. Te paralok, mynta ngi la jan poi ha kane ka ïing hangne ha ka shnong Mawïawet ryngkat bad kine ki khun Swet. Te ïa ngin sa ïa peit kaei ba kine ki khun Swet ki ïathuh na ka bynta ka jingeh ka jingshem jynjar jong kine ki khun Swet. Hooid, ngam don shibun ki kyntien. Te to U Blei un kyrkhu lyngba ïa phi kiba ki nongpeit ïa kane ka video. Ngi la poi hangne, to ngin ïa sngap na mynta. Nga ei hangne namar ba nga ïoh ïoh tip na ka bynta kine kiwei kiwei ki YouTuber mo. Leh isynei na ka bynta ki dei ki khun Swet mo. Ïa katno ngut shipara? Khyndai ngut. Te ba nyngkong? Te da long kaba lah sngewbha kren da ka ktien Sohra khnang ba briew kin sngewthuh mo ïa ka jingeh ka jingjynjar jong ki. Namar lyngba kane ka jingwan ka jong nga, ka jong ngi kiba la wan shakhmat, lyngba ka jingwan jong kiba la shakhmat, nga ruh nga ïohi na ka bynta jong ki. Hooid, nga ruh ngam dei uta uba don ba em ba riewspah mo. Hynrei na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka jingïohi lyngba kito ki video jong kiwei kiba shakhmat, nga ruh isynei na ka bynta jong ki. Mar shu peit ïa kito ki video kiba wan shakhmat, nga ruh nga la isynei na ka bynta jong ki. Te khun Swet, hooid, U Blei un don ryngkat ïa phi na ka bynta ka jingim ka jong phi. Lyngba ka mon ka kti ka diang ka jong ngi ki paidbah, ngi lah ban ïoh ban ïarap na ka bynta jong phi. Hooid, nga ngam don shibun ban ai phi mo. Hynrei tang kawei nga kwah ban kylli na ka bynta jong phi. Leit skul ne em? Leit, leit ha? Oh, te ine iwei? Skul ra. Leit skul ra. Te phi trei man ka sngi? Trei ba sngi jong. Ba ïoh. Blei un kyrkhu ïa phi. Lehse phi trei shitom katba lah, ba phin ïoh ïa ka bam mo. Tang ka bam ba phin ïarap ïa kine ki para, kine ki para jong phi. Lyngba na ka bynta ka jingïarap ka jong U Blei, phi ruh phin ïarap ïa kine ki para kiba dang leit skul. Phi la don katno snem mynta? Hynñiew. Hynñiew. Katno? Hynñiew. Hynñiew snem. Ya. Khat katno? Ha. Katno? La katno snem? 29. Te, lem wait. Wait, wait. Te ngan kylli jingkylli ne wait namar ba nga ïohsngew ba mano ba sumar ïa phi naduh mynshuwa pat dang rit ma phi? Merit, shong tu Merit. Te kum ka kñi, phi dei Merit. Te to ïa pyrshang ïathuh ïa nga ïa ka story jong kine ki khun Swet. Ba naduh ki snem katno trai i mei jong kine ki la shim phi ma phi ban sumar ba phi heh pynsan ïa phi. Kumei i la khlad naduh snem 2014. Te kine ki khun ba don jingduna khapngi. Ki la heh, ki la long hi kumne hi. Namar naduh mynta ki la dap ha ki. Te ki kmie ki kpa ki buh khunswet haduh katno ngut tharai? Khyndai ngut. Khyndai ngut. Kynthei katno, shynrang katno ngut? Kynthei saw, shynrang saw. Ba heh duh dei? Ba ine iwei i? Ine iwei i para khih bad i. Oh. Te lyngba kane ka video kaba nga wan bad phi, ki briew ki paidbah lyngba kane ka video, ngin sa peit bad khamtam ka sorkar ruh, te lehse kin sa ïohi ïa kane ka video kaba nga wan ban ai ka jingai kaba rit na ka bynta jong phi. Te kin sa bud nadien jong nga, bad ïoh lehse kat kaba ki la ei mo, nga kyrpad ïa ki paradoh parasnam, ba kumne ki khunswet, khun nangli, ki dei hi ban ai ki jingai kiba rit eh hooid, wat ma nga ruh ngam dei uta u bariewspah ba don ba em mo. Hynrei da ka khlieh ka mon ka khlieh ka diang ka jong ki paidbah kiba ki peit ïa kane lyngba kane ka video. Namar da ka jingpeit jong ki paidbah ka long ka jingsngewsih na ka bynta ka jong ngi ba wan ban ïarap na ka bynta ka jong phi. Te nga kyrpad ïa phi ruh ba phi dei ban da leh tip sngi mo. Da leh tip sngi ban da nang leit skul. Kumba phi, phi kyrteng aïu? Baia Tiplang. Jait? Jait Oniang. Te phi ruh phin leh tip sngi kum ki khunswet mo. Ban leit sha skul, dei ban pule bha ïa ka kot, U Blei un don ryngkat ïa phi. Te tang kumta hi, ngam duk shibun ban kren. Te shu kyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ban ïarap lang na ka bynta jong kine ki khunswet kiba don hangne ha Mawïawet mo, Mawïawet mo. Hangne ha Mawïawet. Khublei shibun. Khublei un don ryngkat ïa phi baroh. Te ngin sa leit nangne, ngin sa leit ban shim noh ïa ki tiar tar kiba don hapoh kali namar kane ka jaka ruh ka long kaba jngai na rud surok mo. Te ka kali ruh kam poi hangne ïa. Ngin ïa leit. Don star ong phi? Ïa star. Ïa star. Ïa star. Shim star, shim star. Nangta sa leit shim ïa ki tiar kiba don hapoh kali. Mo. Ya. Kumba nga ju ong mynne ba ngam don ei ei shibun ban ai na ka bynta jong phi. Te Tang kine ki jingai ki jong nga, no. Kine ki jingai jong nga, U Blei un sa dap kyrhai ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un sa ai ka met kaba koit ïa phi, ba phi khunswet mo. Ainguh ïa U Blei ba ngin sa ïakynduh pat. Ynda ha kano kano por ba phi sngew kem jingeh, pat biang ïa nga mo. Bun ban pat.